no sha ban wan ha jing jong nga bad pi ko yek nga dem ka mon ban klet ya pi ngam skunang jing yit ba shisha haka birte jing yam ba kmen bas no pale kumpi kong te ngam shem ha birte ako jing yek bas nok tunat ban kmen ban shat bat piring kat wim don jing Sheptieng ha Khmat jing ye wim don jing ye wim don nong ya le bat pi ba yek nga suk men siem jem chung yek ba ngayo ka ba ba pila ban hun bat pi ba ro sharta la da suk ne jung jar ba ngam kwa ya pi ban shet gila kumbala hi kai me ipa ngan ya lam ya pi shakliya rulu ban bang pilir pa pingat hang tanging ya Kmen ringka jing suk habang idon arngut habang ape tur Khmat jong pi ngam nang batay khrik khrik kitun shay hanga ki long klur pa phirnay hadonu chung akin long maulinay tur pa breu jong pi ba pilam yo shu kum pi ha pirte pa pin hun yang amar marwe dik dik min siem ka Kmen habang idon ringkat kumne habang ilaya shong ngam don kin tien ban kren bang nong ka donut min siem jong pi ka ba ha ba shisha dei ma pi ban nyai bin ba shilinter lintikin yai sahat mun yai lang ringkat ringkat pat pi ko ye na du minta shakala shai hanga pi long kum malinay junin ban yai ba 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 pila ban hun bat pi baro sharta la da suk ne jun jar pa ngam kwa ya pi ban shet gila kumbala hikai hime ipa ngam nang batay khrik khrik kitun shay hanga kilong klur pa phirnay hadonu jong akin long will